khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingai mynsiem bad ka jingkmen ka la mih paw ha ka Meghalaya Games, ha kaba ka Kong Marbarisha M Pdah, 44 snem ka rta, ka hap ban pynbit pynbiang ïa lade ban ïakhun ha ka jingïalehkai syndah lang bad ka khun kynthei jong ka, ka Tuiaibha M Pdah ba dang 24 snem ka rta. Bad kine arngut kin ïakhun lang ha ka Senior Women's Category ha ka 10 meter bad 50 meter rifle event, bad kawei pat kan dei ha ka 10 meter bad 25 meter pistol event. Ka jingïaid lynti jong kine ki arngut ka pyni shai ïa ka jingkhlaiñ ka ïing ka sem ban ïaid ryngkat lang ban pynurlong ïa ka jingphohsniew ka jong ki. Kane baroh ka la wan long hadien ba ka Kong Marbarisha ka sngew ïoh mynsiem na ka jingsngewtynnat ka khun ban siat pistol, bad katba dang ïaid ki por ka ju ïalam ïa ka khun ban shah hikai ha ka siat pistol bad ai mynsiem ïa ka khun. Haba ïohi ba ka khun ka kiew ha ka kam lehkai ha ki jingïakhun bapher bapher, ka Kong Marbarisha ka la sdang ban ïaid thymmai ka jingim jong ka ban mih shakhmat ha ki kam lehkai. Ka Kong Marbarisha, haba kren shuwa ban ïakhun ha ka 5th Meghalaya Games, ka la ong, haba ka ïohi ïa ka Tuiaibha ba ka ïeng ha ka nongrim lade ban poi sha ka thong, kane ka pynskuiñ ïa ka mynsiem jong ka bad ka sngewthuh ba kam pat dier ka por ban beh ïa ka thong bad ban bud ïa ka jingphohsniew. Ka Meghalaya Games ka ai ïa ki ïa ka kabu ban mih madan lang bad ban wanrah burom ïa ka jylla. Haba kren khyndiat bad ka samla Tuiaibha ka la ong, kum ka khynnah skul ka ju don bynta ha ka NCC Cadets bad dei nangne ba ka sdang ban sngewtynnat ban siat suloi. Ka kmie ka ju ai mynsiem ïa ka ban leit sha ki NCC camps bad ka ju ai mynsiem ruh ba kan ïaid beit shakhmat ha ki jinglehkai siat suloi. Ha u snem 2016 ka la ïoh ïa ka phone call na ka paralok jong ka ba la wer ïa ka ban rung dkhot ha ka Shooting Association. Ka dei ka jingkwah jong ka kmie jong ka ba kan long ka nongïalehkai. Ka kmie jong ka ka ju synran ïa ka ha ka por ba ka leit lehkai sha Assam Rifles kaba don ha Happy Valley, Shillong. Ha kaba nyngkong ka ju sngew artatien ban rung lang ban lehkai namar ka rta, hynrei ka ju synran ïa ka sha ki state bad ki national championship. Nga ai khublei ruh ïa sorkar ba ka la plie lad ïa ngi ha kane ka rynsan ïalehkai, kumjuh ïa ki khynnah bad ki rangbah ruh kumjuh ngi lah beit ban ïalehkai. Khublei ïa ka sports department bad ïa ka government ba ka support ïa ngi bad ba ka la ai lad ïa ngi ba ngin shim bynta ha kane ka games. No to drugs and let us make this state a drug free state.